Are you ready? Yeah. Are you happy? Yeah. So let's go. Ginagawa Diyos sa virtual ka pumunta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So isip ang ibigay supaya pilang baro sa Kidzo praise. Ngiliban yung virtual ka pumunta. Tung ngiliban shake hands yung iwi. Shake hands ka pumunta. Ngilong hero try. Hero try, hero try. Hero try, hero try. Ang hero try. Ang hero try. Yeah, yes, yes, yes. To orang mga ang nagapotong. Ngipidang supaya pi. Sa Kidzo praise. Tungin niya let. Banrawai. Bansyat. Banyaro. Batmani. Yau Jisu. Sa isin ko pumantangin na kaching tapos ichuan ko pumantangin lepen ruano ang intablo gikti. Tangirwan ko ichuan ba ang kapongin ang. I have seen that downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen that downfall of Satan. Glory be to God. Amen. Once more. I have seen that downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen that downfall of Satan. Glory be to God. Amen. When I look to my right, when I look to my right, I see Satan has fallen. When I look to my left, I see Satan. When I look to my front, when I look to my front, I see Satan back. When I look to my back, I see Satan has fallen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. So I said, oh, I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Amen. When I look to my right, hey, when I look to my right, I see Satan has fallen. When I look to my left, I see Satan front. Oh, when I look to my front, I see Satan has fallen. When I look to my back, I see Satan has fallen. Hallelujah. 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 You Nongjop. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Ngayon ngayon yo ka Jingjop u Jisu buram ya u blay buram ya u Jisu ngayon yo ka Jingjop u Jisu buram ya u blay. Amen. So sing na lang po ngayon yo ka Jingjop u Jisu buram ya u blay buram ya u Jisu ngayon yo ka Jingjop ya ublay haba pet shakamon ho haba pet shakamon nga i Jisu ulajop haba pet shakadian nga i Jisu shakamon haba nga pet shakaman nga i Jisu sadien haba nga pet shadien nga i Jisu ngilong jam. Hallelujah. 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 Hey. Hallelujah. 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 Amen. Ako apurang jam sa isiyan. Hallelujah. Hallelujah. Yes, yes. Hallelujah. Oh, oh. Hey, hey. Amen. Sa isinupungin le ngayon yo ka Jingjop u Jisu buram yo blay buram ya u blay yo Jisu buram ya u Jisu ngayon yo ka Jingjop u Jisu buram ya u blay. Amen. Nginpit lang sa kamuan mo haba pet shakamon nga i Jisu sakadiang haba pet shakadiang nga i Jisu sakaman haba nga pet shakaman nga i Jisu sadin haba nga pet shadin
hallelujah, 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 oh hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, hallelujah, amen. 1, 2, 3, 4, hallelujah, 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 hallelujah. Once more. Rajam, hallelujah, hallelujah. Takadaw ka ni kajirwa ko ang ba nagipet sa kamon iyan no? Bula iyo kam to? Bula iyo bula jo. Dapat sa kadang rong iyan no? Bula iyo. Dapat sa kamar rong iyan no? Bula iyo. Dapat sa din rong iyan no? Bula iyo. Namar takadaw ng irayo. Yeah, hallelujah, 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 hallelujah. This is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. And this is the day that the Lord has made. What's more, this is the day that we will rejoice, we will rejoice and be glad in it. Nongjop, this is the day, this is the day that the Lord we will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Oh, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Once more, kasi Jinkman Jong Try Kalong Kaborianga. Jinkman Jong Try Kalong Kaborianga. Jinkman Jong Try Kalong Kaborianga. Jinkman Jong Try Kalong Kabor. Ayang ako umbandi. Ayang ka umbandiban. Ayang ka umbandiban. Ayang ka umbandiban. Sliang so Jinkman Jong Try Long Kabo Pendap Pendap ya ka donut bat ngarki. Ha Pendap ya ka donut bat ngarki. Pendap ya ka donut bat ngarki. Jinkman Jong Try Long Kabor. Ngin pen ilaki benyat bat ngin reki. Ha ngin pen ilaki benyat bat ngin reki. Ngin pen ibhalaki benyat hagan kapor bat ngin reki. Ngin Nongjop Jinkman Jong Try Long Kabor ni kapor ngin reki. Jinkman Jong Try Long Kabo. Ngin pen ika dur bapu samerki ngin ong. Ha Ye ngin pen ibha ka dur ba samerki ngin ong kumnu.
ingin penibah kaduri para marjan jong ingin pet ye to ka face jong ti bayang lang inong menua ingin smile babat ingin reki ingin ong 1 2 3 ah ha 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 oh ah ha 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 Jinkman jong tra long kabon Kanu kiba excited kinderki ha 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 kiba excited hakani kapor kinderki kiba excited hakani kapor kinderki Jinkman jong tra long kabon kiba kemen ruh hakani kapor mentakin lek ban twist Kiba kemen ruh hakani kapor mentakinnya lek ban twist Lada shishangi kemen hakani kapor lek ban twist Jinkman jong try long ka 1 2 3 4 nginya twist ni kapor nginya twist nginya twist nginya twist Jinkman jong try long kabor aku apin twist sien twist oh twist hey oh twist hey ngenya twist oh Jinkman jong try long kabor come steady kapor mo open dabia ka do nut bat ngarki oh open dabia ka donut bat ngarki oh open dabia ka donut bat ngarki ka Jinkman jong utra long ngarki nang pumunta way ardla ah ha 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 oh ah ha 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 oh ah ha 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 Jinkman jong try long kabo Nginya smile but nginya wave ya ki parlok jong ingin ong praise the Lord Nginya smile but nginya wave ya ki parlok jong ingin ong praise the Lord Nginya smile but nginya wave ya ki parlok jong ingin ong The joy of the Lord is my strength. Once more, you smile, you smile. Nginya smile, but nginya wave ki perlo jungin ong. Praise the Lord. Nginya smile, but nginya wave ki perlo jungin ong. The Lord. Nginya smile, but nginya wave ki perlo jungin ong. The joy of the Lord is my strength. Hallelujah. Kanungot na pala yung jungi si ngusi. Kanungot si ngusi ani kacaka. Dan ba ngusi si ngusi na. Si ngusi mo le si email ni ipane iklamon ra jingwan ra ringi mo. Iklam ajing bam ringi le si mo yung mommy si bet amda filawan na yo ong son ra nga jingba mo. Mommy kilat pat. Taklat bilem no try. Klam no. Mommy filawan ra ni papa filawan ra tu jingbam. Oh laklet lakandukan. Ngusi da dai. Ngusi Ting mo ni si mo, ting dangipang. Si gimana si susi dapang? Dapang susi na pi gimana? Susi. Tak tahu kan? Da susi si ong gumno fitep na, Jisu ong gumno fitep da susi. Ong gumno fitep. Wong, the joy of the Lord is you. Tak ada susi mende ban ong bam tiet pi ngan isi na ye pi bam tre so ngabe pi bam pak da pakam pi bam tre so ngala isi pi bam tre so da pang ru susi bam le school so bam le so bapang tada da pang ne ha bolong gum ngi nong kachik kimen jong try ka long ya no gum to ya no so isi nong kachik kimen jong no oh yeah kachik kimen jong try ka long ka Ya, very good. Ngina ka cita putih dia dengan pemerintah. Haleluya.
งินยาเป็นขี้ลากีสิงกายเงินน้องยาโรยาอุทราเงินยาเป็นขี้ลากีสิงกายเงินน้องยาโรยาอุทราเงินยาเป็นขี้ลากีสิงกายเงินน้องยาโรยาอุทรายาโรยาโรยาอุทราเสียบรอในกระโปรงเป็นขี้สิงกายเงินยาเป็นขี้ลากีสิงกายเงินน้องยาโรเงี้ยนะเป็นขี้ลากีเซงกาเงี้ยน้องจำยาโรยาอุทราเงี้ยนะเป็นขี้ลากีเงี้ยน้องเงี้ยยาโรโอยาโรยาอุทราเงี้ยราสกีขจัดเนื้อปนเงี้ยเล็กบันราลากีขจัดเงี้ยน้องกุมนูยาเงี้ยน้องราลากีขจัดเงี้ยน้องโอ้เงินเลยบันราลากีจัดเงินน้องจำโอ้ยาโรเงินเลยบันยาโรยาอุทราเงินทับสิที่เงินทับสะตรองทับลากีที่ยาโรยาอุทราทับลากีที่ยาโรยาอุทราเงินน้องจำโอ้ทับลากีฮับผมกุมนุ่มตัวเงินยาโรจำเงินยาโรยาอุทเงินเวฟนั่น left ชะไรเงินราลกิกตีเงินเวฟเงินราลกิกตียาโรยาอุทราราลกิกตียาโรยาอุทราโอ้ราลกิกตียาโรยาอุทราเงินน้องจำยาโรยาอุทรา once more come step more เงินเล็กบันทับลากีกตียาโรยาอุทราทับลากีกตีเงินยาโรยาอุทราทับลากีกตียาโรยาอุทราโอยาโรเงินยาโรยาอุทราเงินชาปลุนเงินชาปลุนเงินยาโรยาอุทรายาโรยาอุทราเงินชาปลุนเงินชาปลุนเงินยาโรยาอุทรา once more เงินชาปลุนเงินชาปลุนเงินยาโรยาอุทราเงินน้องจำยาโรเงินเล่นบันยาโรยาอุทราเงินยากินทีone two three เงินกินทีเงินยาโรยาอุทราเงินเล่นบันจอมเงินเล่นบันยาโรยาอุทราเงินเล่นบันจอมเงินน้องยาโรยาอุทราเงินน้องจำยาโรเงินเล่นบันยาโรยาอุทราเงินเล่นบันชาติเงินชาติเงินเล่นบันยาโรเงินเล่นบันชาติผ้าหากันในกระโปรงเงินน้องยาโรยาเงินเล่นบันชาติเงินน้องเย้เงินน้องยาโรโอ้ยาโรยาเงี้ยสมัลเงินน้องฮ่าเงินน้องยาโรเงี้ยน้องฮ่าเงี้ยน้องยาโรยาอุทราเงี้ยน้องฮ่าเงี้ยน้องยาโรยาอุทราเงี้ยน้องจำยาโรเงี้ยยาโรยาอุทราเงี้ยเลยบันระลากิกจัดกัดยังชัวหนึ่งกองหัดเงี้ยระสกัดจัดกับมันกับบาดเงี้ยระชัวกับ left foot หัดเงี้ยสระปัดยากับ right foot เงี้ยยาโรยาอุทราเงี้ยเลยบันระลากิกจัดเงี้ยน้องยาโรยาอุทราเงี้ยยาโรยาอุทราเงี้ยเลยบันจอมเงี้ยเลยบันจอมเงี้ยเลยบันจอมเงี้ยเลยบันจอม one two three เงี้ยเลยบันจอมเงี้ยเลยบันยาโรยาอุทราเงี้ยเลยบันจอมเงี้ยน้องยาโรยาอุทราเงี้ยเลยบันจอมเงี้ยเลยบันยาโรยาอุทราเงี้ยยาโรยาอุทรา
Ngin ya pen ki ba ki singka ngin pen ki ba ki singka ngin pen ki ba ki singka singka ngin pen ki ba ngin pen ki ba ki singka ngin pen ki ba ki singka ngin ya ro ya u try ngin ya pen ki la ki singka ngin le ban ya ro ya u try ngin ya pen ki la ki singka ngin ong jam ngin ong ba pen ki la ki singka ngin ong jam ngin ong ya ro ya u try once more pen ki singka ngin ya pen ki la ki singka ngin ong jam ngin ya pen ki la ki singka ngin ong ngin ya pen ki ba la ki singka ngin ong ngin ong ya ro ya u try ngin pen ki la ki rendang ya u try ngin ya pen ki la ki rendang ya u try ngin ya pen ki la ki rendang ngin ong ya ro ngin ong ya u try say sia ko pen ki rendang jong pi de ko left right ngin ya pen ki la ki rendang ya ro pen ki la ki rendang ya ro ngin ya pen ki la ki rendang ngin ong jam ya ro ya u try terpeng mah ngin pen ki la ki terpeng pen ong ngin pen ki ba la ki terpeng pen ong jam play that na that na that na that na okay to fitip kena terpeng fitip kena terpeng oh yes wow very good terpeng no berki tu jeng jeng bum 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 berki babat ngah kan ka formanta ngin pen ki laki terpeng you know ya ro ya u try ngin pen ki ba laki terpeng penong jam no ya ro ong kam you know pen ki laki terpeng penong ya sai sen you know pen ki laki terpeng you know ya ro ya u try what's more pen ki laki terpeng ya ro ya u try pen ki laki terpeng ya ro ya u try pen ki laki terpeng ya u try ngina ya ro ngina dance ngina dance ngina dance ngina 1 2 3 4 ngina dance 하는 거 보고 ngina shot ngina ong ya ro ya u try ngina shot ngina ong ya ro ya u try ngina shot ngina ong jam ya ro ya u try ngina ong jam ya ro ngina ben ya ro ya u try ngina jump you know ya ro ya u jump higher ya ro ya higher jump you know ya ro ya u try ngina ya ro ya u ngin wa lagi kting time so strong in time ngin lai ban tap lucky kti ya ro ya u try tap lucky kti ya ro ya u try ngin lai ban tap lucky kti ya ro ya u try ya ro ya u try ra lucky kti ya ro ya u try ra lucky kti ngaku apa raja menong ra nginong kumnu ya ro ya utra nginong jam ya ro ngin benong ya ro ya utra say sing nginong jam ya ro
Oh yaro yaro ya u try kalong bahasa syakin traman yaro aga kerteng jome kalong bahagan traman angu yemekin tra Jisu but try say singing try Nakaman siem jong kajing kiman nakaman siem jong kajing aingu kan trang igin tiyo lang yaga kerteng ka jome na ni kachaka ban yaro ban money Magsyagan try gipen ki na markin try ka kitin jome ko ong katagan try but try ngim la man kalek kan try ka jing abha ka jome kan try ngirwangi shot kaman kan try man bang syangi iya kataman lakas ngi ha ka jim jong igin try but syame pen pau ya kata me ong kan try Jesus try me pen pau ya kata kan try ha ki khlong kan try but ya kata me pen pau ha ki kan try but syagan try ka jing kiman ka jome kan try ka dan ha ki kan try Jesus man ngi aingu kan try Ngiyok kan try sing kan try kapor ngiyok ban shakli lang kan try ban yaro ban mani kerteng jome kaboram ka jingok ikin tiyo shame ka po menta haga kerteng Jesus Christ kidwa ngi anguru amen ban amen ngini ban online sin yaro try yar Story time. Kaktian ka jong utray, kalong ka jing mentoyengi, ka ayengi ka jing hikai, ka ayengi ka jing sneng, ka penmentoya ka jing em ka jongi, bat pitiap na em, kaya lamru ingi siya ka jing penpenlien, jang ka hok baro. Bat day na markata, nga kentuy pi, ngi baro nang ningi nga kentuy pi, bat pin puli ka Bible, kenang bat pin yo, ban tip syo, ke utray, ukwa, ban keren hangi iway pi iway. Amen. But if you tell them haka Bible ki bon ki jing itu kana ki balong ka jing hikai nam ta jongi ngiyo bon ki jing seneng ju pulia nam ka Bible pulia good, very good. But haka Bible habangi pulia ka Bible u blay ukran sepang ka jing job ka jong u Jisu. Pite manu bade U Nongjop Jisu utrai. Pite haka shiti ka banin kong jong koren hang tu la tho haka lenong ka ba khat san ka dekhat ka ba san pau nyo ba ka jingu baro ka long shau blai balai namar ba de ma u ba ai hangi ya ka jingjob mo u ai ke ya ka jingjob mo ki winners si dan ki ba job ki winners ka nungon ngi kwa ban long ki losers dan ba kwa ban long losers banong bu loser si kwa ban long kom ta kwa barong i kwa be ban khot ngi ki winners ban ong ki ide ki winners but ngi ngi long ki winners habangi don hanu ngi don hau Jisu balai namar ba ubala job ning kong de manu de hiu blay ubala job bala danga bat ma ngi ne don hau Jisu ngi kongu ya kaktien ka jong blay ngi em gat kum kaktien ka jong blay niru kumba u Jisu udai U Nongjop kumta niru ki banget ha utrai niru ngin long kita ki Nongjop ki jong u sngap ba ha ke ni ka pon ngai thoi ka we story pi mo sngap tana ne ma sngap stories sngap tana wa ban yo sngau nganget ha ka ni ka por pi ru pi kwa ban yo sngau ka story bat ngani thoi pi Chapang ki kena dan reungut ki kena hakata ka weka madan kanungun reungut dan we a lai sal san reu kanungun reungut ki kena kumapi bat kita reungut ki kena kidang lek kai hamadan an rei kata ka madan baki kilik ban lek kai hajan jong kata ka madan dan ka weka yeng ka bahe bah kidang yate but day namar ba kidang yashna kata ka yeng kidang construct ka tu ka building kidan kinong treshi bon ki bidang shna tu ka yeng ka bahe bah hang ta hamadan dan ki dan ki mau dan ki nar cik dan ruki ding dan ruki yet mo ki mo ban shna ki yet hakta jing khang yet im to ban shna ti dan ki tiaru ki breaks of course hot Tidon kita kitiar cement, yes. Cement powder, dan cement powder, dan ki paint. Hab airong mo ban pun itanat ki yeng. Bat hang taru kidon bun kita kitiar. Henry kita ki Henry ngo ki khenaan ki dem no ki li ban lek kai hang ta dia.
Kili ban le kai hang tu don bat ding, don bat mau, don bat kinar, don bat kita ki yet, don bat kita ki cement. Handai kita ki kena kili ban le kai hang ta ha. Jaka badon kita ki tiar. Ki dai nam ban le kai hang ta. Ni ban le kai dai. But kila yo I kan kita ki nong tre badang tre hang ta jaka kila yo I ki ong ani kita ki kena handai ngot kili ban song hang te ha jaka bagin le ban le kai hamadan mo bamdan tiar kebapan mensau. Thì ila lệ ila wan itai we nong trei iwan tai we mama badi yong hey kanaret hi na long hang tu bali kai hang tu mi no fi mi don ki mau don ki dieng don ki yet don ki cement hang tu don ki paint don ki rong ye yo bet yo pi man sao yo ot tu ka yet ye yang no nang tu khili la kai hang te ha don ka madan hang te ha kendong dan ka we ka madan khili la kai hang te ba kanum long ka jingwet ba kita ki kena kila lem no kila yang baru handreng mon kila yang ba kila lek ki ong to mama ngili lek kai hang te kendong kila lek kile ban lek kai sen lai I pat oi ti mama bon be ini mene ila lek lem no ti kena ki pai biang ha ju long habal abbe nang tu ai boleh kai hang tu mo ti tu ko pot la ngam la lek tang senai bam dan beriu shum dan shonong be lem no pai biang lek kai biang hang tu nei sai la habal ong boleh kai hang tu let hi ban le kai spang ban le kai handai fitep kanu ngon khna ki dam le kai hang tu kanu reo handai balik pai dai hang ngot tang san ngot ki le pai san ngon apa jong ki kiong on dan chuta mama la pet yang ini le kai bi hang te ba ki la let yang kita san ngon la le ban mare bi hang ta jaka ki la le kai biang la tan skiti ki mau te ki yet ki la kindo baro la tan wei khna pa klamon pai re itai we am isong bang te kendong ile kai be marwe balai vite bi isong bang te klamon pai namar tieng in se yo sha pam bat se yo sha min sao yes very good itai we khnam klamon pai kitu san ngon ki le pai ben le kai biang hande I we padam isong be hente ai yong em ngati ngam tre ban le kai fi em dan kitu ki mau ki dieng dan ki nar dan ki yet pilaban men sao yo ot yo men sao yo jentot yo ur yo pat ka kle yo pat ka Kumut. Yo men sao ki ko seo yo mong ki kejat ti tai ong ngati ngam tre ban le kai ngale kai be hang ne ba long sngan mom dan I hang ne ban ben men sao yang nga oi dan tangki jingla ka jingi kena hang ta kila ya shok hang ta isong marwe hande kini san ngot padam kila let kila saila kile ban le kai biang hang ta bala tep badan jing men sao ru Barkat baki tu kena am nama kiran san ngon hang ta kila le kai kila mare kila ya tani we kila hi ha ha kila ya klet kim ya pe chene chete kila kai be kia patani we itai kena nang te na kendong pat yo I pitib I ayu yo I hang te hajrong dan kawi kanar kabadang hap dan kitu nak tre sejrong iklam yo I kadan kawi kanar kabadang hap be ka hap la itu wi kena te hang te badang kendong Bat hakapol bo UI tu kena UI dan tu nar las dien te la jan hap bat hang tu hapo dan kita sanut kena hande kitu sanut kena te klam UI bali na mar kim pe jrong ma ki te ki pe be chapo ki pe be ki mare be iwe ki atan hande tu wi kena padam la UI tu nar la jan hap kan sapat ka khle jong no na kita ki sanut sapat bet hande inda halana stay da ong hey hep pe tu nar la hap la jan hap hande ndan me yo sngo te Myo sngo kitu ki san ngot kem pai re cha itai we baret im pai re ki le kai be hang ta bat itai baret bat itai khna ila haban rai ban decide mo ha ban decide ngan le kom no danga hala nang ni ki ru kim snap re changa ru kim pe re bat kate kan nang te na jrong kadang hap kan sahab be halo jong no kan pan masau be ta khna pite bitai khna pa ila lem no ila decide ila shem decision yong ngan let himanga ngan let ban mare ba ita ikena ila let ban mare ingat ya ita I hep ingat balai na marha kata kaporam takanar la jan wan bandai be ha kli jung ita hep ita iwe pa lawan ban mare ban nyat no ba fitep ka bas ngosi ka jayu Kelung ayam tau kena ubawan ban yaram layap no una ade khli jungi Namar langyat kala hap halo jung ikan bat I yap no bat kila kendet kita kena san ngot kila kendet kila ti kila I ikas nam bala
dan ka senam habaro jaka hang tam ba kila yang ba krishnong baro hang tam kila wan kiwan ban yang bala yap itai klung ba fitem itai klung bale iyam namar ilet ban yarap ilet ban yarap Klung non lah ya. idang khna te Kat Malaysia. yes but iyap balai namar ba ikwa ban penim ya itai wei khna Henry namar ba ilayap tai klong tilem no la haban le tep noi tep am da layap tilali tep noi tai klong atem Henry imami image jo itai khna lem no namai la sngo si bhai layap tai klong man gasngi ile ban shong hang ta halum jin tep hai bala tep itai khna ba di shong be hang ta isngo si be Henry pitep bale ngai tu ifi kata story namar ba haka Bible bat layat ho yangi shapang ublay jongi ba uji suru ule kata ka ju ula le ke u e no kata ka beneng ka jong u kata ka ket uwan hakane ka perthai ya ka ban pen em yang ngabat yang ilang baro ite bale uji su wan ha perthai ya ka ban pen em yangi mo ban pelat em yangi namar uji su ulayo i ba kumno syaitan ukwa ban penyap yangi dia usaitan ukwa ban lem no ukwa ban penyap yangi Henry namar uji su la yo i bar uji su i bhaingi i bha ukwa bangingen yap no hakai haka pop no ukwa bangin yap haka pop bar uji su ulawan ban IT no yalade ula shim no ya ka jingyap ha lade ya ka ban penem yangi Henry fi kumitui khna inda ilayap la tep i how to IKM biang ila thia sang tu ha jingtep namar ba ilayap handai ka ba ngau tenat but the good news mo ka kubur ka ba the good news pat ka dei kan ni ba uji su pat ha ba uwan ha kan ka pertai ban IT no ala ka jing em ka jong u ya ka ban pen em ya nga ba eng ilang uji su pat na ki bayap ula le no ula mi pat amen uji su ukam shimla sakut sa hakalum jintep hakata ka jingtep ka jong u Henry u mi pat hakasngi ka ba lai bat kata ka ka jingjop ba uji su u blai jongi ula job what ya ka jingyap ma u job no ikai u job what ya ka jingyap ba dia kata ngin sham hang no ha ka Bible ngin sham ya kata kabala tho shapang ka jing mi pat ka jong u Jisu na ka bayap na ka jingtep ka jong u haka gospel kat kum u Yohanes haka lenong ka ba arpo la ja yu pitep pet ngan pen i ngai pi ngan pen i pi vio i la ja hadin ba ya u Jisu la tem la sa nar phna ya u Jisu la sa nar phna ya u Jisu bad la wanra ba la tep ha jingtep Henry haga sngi ka ba lai ka sngi ba ka nu sngi ka ba lai pat u Jisu ula mi pat na ka jingtep bat haga ta ka sngi ba u Jisu la mi pat na jingtep manu badan shabar jong ka jingtep jong u Jisu kala wan ka ni ka Mary ka nong Magdala mo haga wei ka step dang step ka Mary ka wan ban pet ya u Jisu hang taha jingtep Henry pet mano bawan kawan ka Mary kan nong Magdala kawan ban pet kan ong ka sngosi mo kayam ka sngosi o Jisu ulayap dan hang taha jingtep bat kata ka Mary Magdala kawan ban pet ya u Jisu ha jingtep Henry kala sngo lengo mo kayo shock kumno kalong kumta ka Mary ka i yu uta umau bakhang ya kata ka jingtep penban la ple mo la ple kata ka jingtep ban hang ta hapo u Jisu don shu jayu u Jisu don shu ha jingtep mo Jisu don de ka Mary Magdala kawan ban pe ya ya u Jisu Henry u Jisu dan bat ka Mary Magdala kelas ngosi ko ang are kumno kumta u Jisu dan manu belarai ka mat ka jong u Jisu bat ka Mary kalem no kali ban mare kali chaki senran jong u Jisu ban ong Petrus
Hey sengap pi ki senran jong Jisu ngalali ban pet ya Jisu hang te ha jing tep mendai dan sure kala thli kata ka jing tep bat kumta ka Mary kalawan pai biang ko ong ali wan ban pet long kumta bat kita ki senran mo kita ki senran ki jong Jisu am arngut ki senran ki lawan ban pet lang ki wan ban pet lang bat nu bat ka Mary Magdala Simon Petrus bat sa uway senran jong Jisu lawan pet ken kila ong are shisha mo siya ka met yap ka jong Jisu mano balara bat hagani ka poram kini ki senran jong Jisu ru kim patep ba Jisu an submit patna ka jingtep mo patep bat gomta kini arngot senran jong Jisu pat Simon Petrus bat tau we senran ki ong try mo la don bara ne ese dan syu bat ki yu Simon Petrus pa ulayo bahapo jingtep kajan katu bala kelan yu Jisu ami katu met yap jong Jisu tu kajan bakalan kadon be hang tu kajan kadon hendrei kamet kam dan syu katu kajan rumal ruam ka batap ya kli ya ka dor kemat jong Jisu katu kajan rumal ruam kadon hang tu bala kliap ha ju kliap am gi rumah am kliap am ki hang kecef katu kajan ruam la kliap ha la bu Henry Jisu dan hang nu ru bat kumta kita ki senran kila leino Henry ka Mary pat ka bala ngosi bala du no yu Jisu am ka don be hang ta habar jing tep bat ka yam hang ta ko ong manu trai bala ra ya Jisu manu bala shem ya ka met yap ka jong Jisu bat kat ba kadang yam am pitep manu bawan hang ta hapo jing tep la don arngut ki angel dan arngut ki angel ki bala yeng nakli ba nakajat jong kataka jingtep bat utau angel am ula keli uang Mary uang ku kabriu bali payam pawat yenu hang ni pa ap yenu wan kmi yenu bat ka Mary kala kandet mo kai ko ong Henry kas ngosi bat ko ong ani la ra yu kan ra jonga kamet ke jong kam dan syu tim manu bala sheme kamet ke jong bat kumta hakata ka poram jayu kat baka Mary kadang ong mo ani la ra yu kan ra jonga dan syu hang ta habar hakata ka kper ka Mary kala yo snow biang sagawi ka sur ba kata ka sur kala kren biang ka Mary ko ong ku ka brio balai payam balai payam snow si sa hang ne balai nama ka Mary am ka yam snow si biang ta habar bat kata kasur kala keli ya Mary bat ka Mary ko ong ayo ngomo dan makren ka dan makeli te ka pai bat ka perkat kumnu yu new brio ka perkat trai de nong sumar jong ka tu ka kper gardener mo yang le se trai de gardener de mali de nong sumar kper te ka Mary pat kala keli ya ko ong di mapine tharai bala ra ya ka met ka jong Jisu di mapine ya tu ya nga hang nu pilara hang nu fibu bat kani ka sur padam ka sur jong uni pat la ong biang sa sisien la ong wa Mary ong kom nu wa Mary bat marsun ong kom taam la pan he suram ka Mary ka kentet ka ong wa Raboni ka ong kom nu ka Mary Mary ka ong wa Raboni mud ayu vitep mud nong hikai ka Mary ka khot kum nu ka khot nong hikai fitep di manu nia di Jisu amen good fitep mo di Jisu ka Mary ka wan wat nu ya Jisu bar ka syam nam ya Jisu la syam am ta la lap am handai fitep ha ka banding kong am ka Mary ka wan pet ya ka met yap jong Jisu Henry ka Mary ka yu kai ka met yap ne ka Jisu ba em mentala ya Jisu ba em bat hang ni ngi ba Jisu ula job wat ya kai ya ka jing yap ru amen pitep kalong kumta na ka benta jongi ru iwe pi iwe Jisu udai ubla shimno ya kita ki pop ki jongi knang bangin long ki breu ke ba em ha ka hok ba Jisu ula shimno ya ka jingyap nangi kenang bangin long pat ki bru ki ba em ba wala dangi yap ru Henry nginom sakut saha jingtep Henry ngin mi pat bat nu
but U Jisu. Yes, amen. Ngin ai ngo you try na ka banta kata. Mo, ngo kemen na bangiru nginum yap. Henry ngin empat. But U Jisu. U Jisu namar ba U Jisu ru ula ula mi pa na ke bayap. But ukular bangiru hakis ngi ba kadoam ngiru ngin empat ngin mi pat but U try. Ngi ai ngo ye kata ka ketien. Pi mak jengkerku nam na kata ka story. Mak jengkerku Pilatep amenta ba ngimdei ban siap ting wat ya ka eru wat ya ka jingyap ru. Ngimdei ban siap ting habangi pang laningi shitom. Oh dan kibere ki bang ba ani ngasuk po palat ni ngapang pala khli. Dan le kibere ki ang ma ni ngasuk pang pala ngasuk ban yap no. Ajias ngom ta. Ajias ngom dan kibere am ki ju om tani ngasuk pang pala ngasuk ban yap no. Henry, wala dangi pangru nginum ting, Henry ngin ai ngo be utrai ngin duai be ba utrai on ben kia ingi. Amen. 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 Ngini ban ai ngo ha kani ga po ya kani ga jihikai ka banging la yo. Ngai kala long ga jingger khu nam ta ka jong piru ha kani ga por ba ngi la yo ban tip. Chapang kata ka jingjop jong U Jisu Chris. Kumno ba ula jom not hiao. Wat ya kata ka jingyap ru. Bat ngim don kam shu ban siap ting ya ke ru ha kani ka partai. Namar ka jingker ban ga jongi de tang hanu tang hau Jisu. Amen. Tu ngini ban duai ha kani ka point ni ban ai ngo you try. Ho? Okay? Ngai ha kani ka por piru pila ban shem ban talam ban ngi. Pina snok ti lam ban ngi ban ya duai lam ban le ya khmat ka jong utrai ha ka jing duai. Kumta, hindi amno, join our hands and close our eyes. Mo, ngini duai lang ngini ong, try Jisu. Try Jisu. Ngawan ban ai ngo yami. Ngawan ban ai ngo yami. Bangayo sngo. Bangayo sngo. Ya ka ktien jong mi. Ya ka ktien jong mi. Nga ai ngo yami try. Ai ngo yami try. Ba melong U Nongjop. Ba melong U Nongjop. Bat kumta. Bat kumta. Me penlong. Telong. Yang ngaru. Yang ngaru. Nongjop. Nongjop. Banang ni jakmat. Banang ni jakmat. Nganum long shu. Long shu. Bala syarem. Syarem. Hau soitan. Soitan. Henry. Henry. Ngan im. Kim. Bat yeng. Yang. Kum Nongjop. Nongjop. Bala job not hiao. Bajam nak kiau. Da U Jisu Chris. Jisu Christ. U blay jongi. Lejongi. Amen. Amen. Nginget hakani ka por. Pi baru pila yo mak jingkerku. U try undang yai le ki kamba haka jing ka jong pi. Udang yai kerku pi. Udang aye pi ka met ka bokot ba kia ru. Ada don manu-manu hapa den ka jing shitom. Nginget ka slam ka jong U Jisu Christ. Ka pen kia ye pi baru nak kita ki jing pang jing shitom. Ba u try undang yai pensan ye pi. Haka ketien ka jong u. Dang yai puli ka Bible. Dang yai le akom nu. Duai ru man ka sngi namar habangi puli ka Bible ngi duai man ka sngi kum tang ni ban long kum no ban yo ban san amen tengin ai rapi you try ni ka po hadu bengi dia syam yang bat bat pi ha ka wei pat ka jing thu khana leng ba ka Kidzo praise ngi you try dan rengkat bat pi balada pi kwa ban ya syam ban talem bat ngiru pi kwa ban wan hang ni ban syong lang bat kini gi khana hang ni ban ya ngo ban yaro ban mane ka tengga jong utrai pila ban wan syakani ka office ka jongi pila ru ban phone ru yengi mo hadu bangin ya kendop yang bat pi utrai dan kat bat pi baro ngini ong lang ki friends ki jongi ngi nong ayu pa syate ngi nong bye Verse for this week. Isaiah Sapong Lai po way, ngin mare ngin num so touch, ngin ya ngin num so one. God ka bang up into my born now try. Na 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 na. Yang next camp bapila yo jingker ku. Ngin say simbiang ha ka way ka por bye.